Ka Bharatiya Janata Party BJP Meghalaya hak arpun riotrik jemang kalapun pau ka jing sngongo ya ka sorkar pedeng halor ka jingpen ke buram da ka khusnam Padma Shri ya uba haliwar halor ki jing tre ba mayan jong u banri ban sumar bat penne pensa e ki jing kieng juri da ka ba ong kani ka jing ai buram ka pen pau ka jing no senyang jo ka jela syakari. Sorkar India balaya lamda Menteri Rang Ba'du Narendra Modi sasisien kalapun pau ya kajing no senyang jongka Meghalaya syakari da ka ba ai khusnam ya uba haliwar na ka benta kajing ai tilut jong u ban riban sumar bat ban penroi kajing kieng juri ki badai kapateng bat ru kadak jong ka jela jongi ong unong ai ktien ka BJP uba Maria Hom Kharkrang. Ula ong ru baka sorkar pedeng kelawan ra sya ka jing syai ya ka jing start jing syampang ke bahyar pateng jong ka Meghalaya na du ki por hindai ban pen i ya ki sap shna jing shna baklem da pen mi ya ka no kan ko jing penjabo. Uba Kharkrang ula pen paru ya ka jing sngo scam ba ki jing mi ling ba ka jing yot nam jong uba hali ki rukom trekam bakar pang ka jela jongi ka bayade bat ka maryang kan long ka nuksa na ka benta ka rihi barok ka wei bat ka bantau ya ka lawe ka bane na ka benta ka ri India. Ka BJP kala ka doru baka ne ka khusnam bala yok pediang da uba hali kalawan long ru hadin ka jingok pediang khusnam Padma Shri da ikong Silbi Pasa House Nam Archa Pasau. Unong ai ktien ula kadoru ya ka jingpen pau pedang shen jong Menteri Rang Ba'du kari ha ka program Man Ki Baat ha ka bayade bat ki jain rendia eri silk jong ka jela Meghalaya. Menteri Rang Ba'du bat ka sorkar pedeng ha ka weipat kaliang kidang yai beteng ban ithu kerpang ya ka pateng bapla jong ka jela. Nakata ka daw balengi pen pau ka jing sngongo ka jongi sa shisien pan ula benram.